Tlang. Bad ka aïom tlang ka dei ka aïom kaba kmen tam na pdeng ki saw tylli ki aïom. Te kumta ha kane ka por ka jingleh kmen rakhe Christmas ka jong ngi bad ka jingrakhe ïa u snem u ban sa wan u snem thymmai, ngi dei ban pynshong nongrim ïa lade kumno ba ngin ïoh ïa ki snem thymmai ha ki snem ki ban sa wan. Ka jingwan pynthymmai jong u snem man la u snem ka kam shem la dei tang ba ngin ïoh ïa ka jingkmen. Hynrei ngi dei ban pyrkhat ha la ki jong ki jong ki mynsiem ba ngin ruh ngi dei ban pynthymmai ïa la ka jong ka jingmut jingpyrkhat bad ruh na ka bynta ka jingim ka jong ngi kaba ban wan man la ka sngi. Namar ki snem kiba la leit don kiba la shem bha, don ki snem kiba la leit kiba ngi shem ïa ka jingjynjar. Hynrei ngim shem dei ban thew, ngim dei ban tim ïa ki snem kiba la leit. To shim beit ba ki snem kiba la leit ki dei beit ki jingkyrkhu bad ki dei ruh ki jinghikai na ka bynta kaba ngi im ma ngi man la ka sngi. Samla, ha kane ka Youth Week kaba hynñiew ka jong phi, ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngan wan attend ïa kane ka Youth Week bad nga sngewdonbok ba nga wan ha u nombar uba hynñiew. Namar balei u nombar ba hynñiew? Ngi kyrmen ba ki snem ki ban sa wan ngin ïoh ñiew biang shibun ki khun samla ha kane ka madan. Te kumta ha kane ka por, ko khun samla, ka jingleh kmen ka wan na ka por sha ka por. Hynrei ban pynkylla ïa lade ko khun samla, ngi donkam ban trei shitom. Haba ngi trei shitom ïa kino kino ki kam, la ha dei ka jaka pule, la dei ha jaka bylla, la dei kano kano ka kam ba phi trei, phi hap ban trei shitom. Namar balei nga kwah ban kyntu ïa phi ki khun samla ba ngi dei ban trei shitom ha man la ki kam ka long. Namar ha ka jingim jong ngi kum ki Khasi ngi shait kheiñ sting haba ngi trei ïa kano kano ka kam. Bad ruh ko khun samla jong kane ka shnong, nga ïohi shibun ïa ki khun samla jong kane ka shnong mynshuwa ha ka por ba ngan dang leit skul. Namar nga leit skul, ka ïing jong nga ka dei ha Riangdo, nga leit skul hapoh Christ King. Ngi hap ïaid da ka kjat, bun ki nongjynniahpih ruh ki don kiba leit skul shatei, don kiba leit skul hangne, hynrei ngi ïakynduh beit ha ka por ba ngi ïalehkai Independence Day ha ki madan ba la buh da ka sorkar, ngi shait ïakynduh bad ki para khynnah skul. Hynrei nga ïohi ha kato ka por ka shnong Jynniahpih ka dang dei ka shnong kaba dang rit bad tang ka light ruh ym pat don ha kato ka por, ka surok ruh ym pat don. Hynrei mynta ka da ka jingkyrkhu jong U Blei, dang bun nongbuh nongthaw, ka light ruh phi la ïa don, ka surok ruh phi la ïa don. Kane to shim beit ka jingkyrkhu jong U Blei. Hynrei ko samla, haba ngi ïaid man la ka sngi ngi dei ban don ka jingïaishah. Ka jingïaishah ka ngi donkam ha ka jingim jong uwei pa uwei u khun samla ba ngi dei ban don ka jingïaishah. Ka jingïaishah ka don ha baroh ki liang, ha kaba ngi phai ha ka trei ka ktah, haba ngi phai ha ka longïing longsem, bad haba ngi phai ha ka synshar shnong bad ha ka imlang ka sahlang. Nangta nga kwah ban kyntiew shuh shuh ïa phi ko khun samla, wat la kane ka por ka dei ka por jong ka jingshai, ka por jong ka network, ka por jong ki social media. Hynrei ko khun samla, to tip ba kane ka por to shim ruh kum ka por samla ba phin nang ban kynshew. Ban kynshew ka dei ban ngi dei ban nang ban kynshew ïa ka por. Ngi dei ban nang ban kynshew ïa ka jingbylla ka jingsngi jong ngi. Ngi dei ban nang ban kynshew ha kaba ïadei ha ka ïoh ka kot. Namar balei bunsien ha ka jinglong samla, bun ha ka jinglong samla lada ngi ïoh ka bai bylla ha ka sngi Thohdieng, bunsien ngi la pynlut noh ha ka Ïew Riangdo. Hynrei to da nang ban kynshew, hooid ka don ka jinglut, hynrei ha ka jinglong samla ngi donkam ban kynshew na ka bynta ka lawei kaba phyrnai ka jong phi. Ko khun samla, wat ju pynmlien ïa lade ban ïa compare bad kiwei. Ban ïa compare bad kiwei bunsien haba don ki longïing ki khun samla kiba mih na ka longïing kaba don ba em, don ki khun samla kiba mih na ka longïing kaba duk. Te kumta ko khun samla, kane ka dei ka por ka kabu ka jong phi ba phim dei ban ïa compare ïa lade bad kiwei. Ai ba kiwei kin ïaid ïa la ka jong ka bynta ïa ka jingdon jingem jong ki, ba phi ruh phi dei ban ïaid ha la ka jong ka jingkheiñ ka jong phi. Phim dei ban ïa compare ïa kiwei, phi dei ban compare ïa lade kumno ba phin ïaid ba phin bha na ka bynta ka lawei ïa ka jingim ka jong phi. Bad ruh ko khun samla, ha ka jinglong samla to pynmlien ïa lade ban kren ïa ka jingshisha. Namar ba ha kine ki por, ha ki khun samla ki jong ngi, la duna ki samla kiba kren ïa ka jingshisha. Bun sien ki tieng ki khun samla ki jong ngi ban kren ïa ka jingshisha. Namar balei? Khamtam ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, khamtam kane ka shnong kaba dei ka shnong marjan bad ka shnong ka jong nga, ka dei ba ngi shem ba ngi shait mlien ïa lade ba ngim nang ban kren ïa ka jingshisha namar ka tyllep ka jinglehrain. Ka jinglehrain ka pyntyllep ïa ngi ha ka jinglong samla ban kren ïa ka jingshisha. Bad ruh ka jingduk kaba pynkylla long noh ïa ngi ba ngi klet ban kren ïa ka jingshisha. Ka jingduk ka dei tang kawei ka mat jong uwei pa uwei u briew ba U Blei u la phah ïa ngi ha kane ka sla pyrthei, um shym la phah ïa ngi ryngkat ka spah ka phew. Hynrei la phah khluit lyngkhuid ïa ngi ba ngi leit ruh lyngkhuid. Te kumta U Blei u la dep ai ïa ngi man la uwei pa uwei u briew, u la ai man la uwei pa uwei u briew ha la ka jong ka sap ka sap. Te kumta ha kane ka Youth Week kaba hynñiew mynta, ki khun samla, ki nongïalam jong kane ka Youth Week, jong kine ki khun samla ha kane ka shnong, nga ai khublei shikatdei eh ïa phi ba phi nang ban convince ïa kum kane ka lympung. Kane ka lympung ka ai ruh ïa ki khun samla ki jong ngi ba kin pyni ïa ka sap ka jong ki. Bad ko khun samla, haba phi pyni ïa ka sap ka jong phi, lada phi dei u nongrem, lada phi dei u nongjop ruh, phi dei ban pdiang beit ïa ki ar tylli kum ki nongïaleh ha ka jinglong ka samla ka jong phi. Namar balei? Uno uno bad kano kano ka briew, uno uno samla bad kano kano ka samla, lada u shynrang samla um tip ba ka thei samla ka treh ne em, hynrei kum u rang te u hap pyndep beit ban kylli ïa ka. Te kumta, kum u samla bad kum ka samla, ki dei ban ïaid ïa ka lynti kaba dei bad pyni ïa ka sap ka jong phi. Haba kam ha kane ka por ka juk kaba mynta, ka sap ka la dei ka jaka ba ngi ïoh ka jakpoh ruh, la dei ha jaka ïaleh football lane ki basketball bad ki jingïalehkai bapher bapher kaba ngi la ïoh ki jinghikai ha ka por ba phi dang long samla. Kaba nga kwah ban kren ïa phi mynta ka long ba lada ngi ïoh ïa kano kano ka burom, lada ngi don ha kano kano ka bynta, haba phi ruh phi mih na ka longïing kaba duk, nga ruh nga mih na ka longïing kaba duk. Hynrei ko samla, ko longkmie longkpa, ki hep ki barit, to pynlong bad to pynmlien ïa lade lada phi ïakynduh ïa kano kano ka jingeh ka jong phi, lada phi shem ïa ka jingsngewbha, la phi shem ïa ka jingsngewsih, to pynmlien ïa lade ban dem ha khmat jong U Blei. Lada kano kano ka jingthrang ka jong phi, lada kano kano ka jingthrang ka jong phi, lada phi ki samla kiba dang leit pule, lada ki samla kiba don ha la ki jong ki kam bylla, lada phi don kano kano ka jingeh, pynkloi ïa lade ba phin dem ha ka jingduwai. Namar ka bor ka jong U Blei ka don ka bor kaba phylla ha na ka bynta ka jingim Khristan ka jong ngi. Namar balei? Ba bun sien ngi ha ka jingsarong ngi klet bad ngi lyndet noh ïa U Blei. Te ko